ngadu ba pimon ngakan mauritan ya pi wala sajnai ngadon ban pende blajin pule detai wat pi ngah wat kuslai na shane detai pi shisha ba ajitnen yanga wala pi long kariu kente pi dei gaspa jong kam sim jong hasla pergi pi dei gaspa jong kam sim jong idor jongpi marwe ngasu shobi wan lapi dei ka kun bado nrai tang ya pi ngan ya i dei tang pi shisha ba ajit ngen nga wala pi long kariu kente pi dei gaspa jong kam sim jong hasla pergi pi dei gaspa jong kam sim jong hasla pergi rengkat bat la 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 ingin ya ya la pat syadu kawe pat la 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 nong taun pen kelpan ya jing jong abadi ya kajing dei tang pi shisha ba ajit ngen yanga wala pi long kariu kente pi dei gaspa